Kublai ya phi baro ki parlok ki bashat pet ya ka channel ka jongi ya ka jingpni ka jinghikai jonga nam ta jong phi ki doi khasi kublai phi ha ka kerteng ka pthiam tam ka jong tra jongi Jesus Christ te menta si ngakwa ban pen I phi shapang wei ujat dawai uba phi dot kam ha yo le si phi I menta ba empat mi don stang upan PUI gitu gipan bau neu manjonga udang ti nomor ba don shu ki sla ngala ong e phi ba jenjar ba menta ban hikai nom ta jong phi nomor ba mentam don slashu don stang pan tang ba sapek ba bat sa kan mau ba endala dep pidai ban save ba ha ka memory jong phi khnang ba phin kan mau endang la hikai biang phi sai sen endala mi usla temata udon tang pan uni utu ba utu tu bla lum hang tu chijaka la ne uni brang ti tu uni ude dawai te paralong ka jaka ai dawai ka jonga ka bade ha west ka de hang ni ha nong spung jan nong stein but ka jaka ai dawai sete stan east ka de ha po sadeu ha east kazil hang te ha sadeu ha jan nyomer lani opas lang hangte ngadon hakasni sngi balang kumba dinong week on Wednesday hangte ngadon chisin si tayo dimenta uni udawai ngan batai phi uni ude udawai na kabenta kiba mi to jau ma ba mi to jau lani kini kiba thau kathi lani kiba don ba don proy hakikti lani kejat kejong phi nangta kini ki to jau ma jang phila ban shu dung yo ne penhi bha yo ne bat phila bandung rengkat bat ka pietro phila bandung rengkat bat ka phan ro phila bandung tang uniru umlele te hadin nangta phinsa ta pet kumtu phila yo I kumtu pet uni ulong kumtu nda phila dung yo ne uni ulong chalir liar bha long kum ka ejmut tang ba lele maruni ude dawai te sa dung yo ne penlehi bha bat sa sop nang tu na jaka jong phi wat lada phi ngam ha ka umro uni hap shu nomor ne skamba to jau jong phi tang sipang ula jam artan haba phi ta ya uni ulong dawai ubat trim tam hadu kata ta parolok sale ya kabadon kam nga ngamde banga hikai thok ya phi ya jing sisa nga hikai namar ba nga ngade tangkum tahi parolong kenika jingpen I ke jonga nom ta jong phi khublai sibun ublai undon rekat phi baro sale ya ka badon kam uni ude udawai ubat trim ha namar ba yanga lahikai do ne men jonga ngaro ngan hikai nang ta jong phi namar ngan le tang ya lede kan mento iu andang ila yap nginom kitchu sebenang ngan hikai nang ta jong phi ba phinyo ik jing kerku na lengba kne ke duai na nu dawai but phinyo ro ke jing ku no blai khublai sibu ni phi ngin se kundu pan ha ka wei pan ka video